te mentang wara shpi kawi ke jing thu khana shapang kawi ke kentei ke ba dimet ke ba dia la ke jong ka long renieng ke ba maka ke pendon kama ke jing im ke jongka bat na ke ka dau bat na ke ka benta ba kene ke kentei ka le kene ka kam po dor la ne ka kam po rati ha ke imlang ha ka salang bat ha ka kur ka jan bat ha ka ying ka sem hi baro kawi bat long ki dau ki bun jaj la dangi phai ki ne ki kentei di mer habia dei bat kane ka kentei kabla pau nam ha hakisngi ki por ki ba manchwa long kane ka dei ki jingjia ka ba shisha ba kane ka kentei kala mat i kane ka benta hakata ka jingyaj lenti ka jongka ye ka bandi ka ta ka long renieng ka jongka na koi ka por skoi pan bat long kala lumi ki spa ki peu kala tei ki ying ki pakidulan bat kala lumi ke pisa ke pilan tang na kadau ke ba maka ke pendon kam ye ke ban diel ke jong ke met ke jongka bat kam don ke jing khuslai ke jing im ke jongka bat ka yaj ka yeng kat shaba phai ka yaj kum ka ta ka briu ka ba bom tip ngal aban ong ha ke jing im ke jongka bat ki briu haba maka ka yaj ke yeng ki ju kren bat ki ju ong bakatai ka dei ka ta ka briu ka bajule kita ki kampo jaj bat ki kampo rati bat long ka badang yaj kisngi ki por kane ka kentei ka mat ye kata ka jing ka jing im ka jongka dei ha ka por ka ba maka ba ka yo ye kata ka jingpang ka ba ki doktor kila ai ye kata ka ansar lane ye kata ka jubam ba kimla shu ye ka ban sumar habi ye dei bat kata ka jingpang ka ba mat ka jing im ka jongka bat dei hukum kata ka por ken bat loong ke jingthu khana lane kane ka khana ka ba sha ka kran shai ki khun ki jongkaru ki lej ye ka ban sumar ye ka bat loong ru ba ka ei ka bla jai kane ka kentei ka benta ka ba krau ya ka ba kane ka kentei ka yo mat ka jing im ka jongka bat loong kane ka jingpang ka jing im ka jongka kalaban mit labat sngi bat ki doktoru ki labu ye ka batang ketu kan ne benai kan yo ia kata ke jing im ha ke jing im ke jongka bat ki rai ru kum kita ki doktor ke basumar ke jing im ke jongka bat ki ong ru da lei ru em bakam yo ia kata ke jing pen khia ha ke jing im ke jongka bat long ke ke balajai ke ne ka long kumi ha ka por ke ba maka ke yo sneu i kita ki jubam ki ba u doktor u ai ha bat te halor kata kapor ka kan mau u blei bat ka kan mau ka pop ka ba maka ka mat ha ka jing im ka jongka bat te kum kata kapor ken ka phai u blei bat ka IT met dot men sim bat ka duai bat ka kala ka ba mut bat ka thau thmai ya la ka jong ka jing im bat ka kan mau ru ya ka tu ka thei nong samaria ya ka bu jisu umap ye ki pop ki jongka bat deh kum kata ka por ken kane ka kentei lane kane ka long kemi ka bangitip kata ka long kemi ka ba dimet bat deh kum kata ka por ka thau thmai bat ka kren ru ki kenten lada ublei udang ik ya ka ba ka don kam ya ka bat ka don kam ru ba ublei un weng ya kata ka jingpang ha ka jing im ka jongka bat kala IT met bat men sim bat ong ka ka belajar habi yadai bat ki khun ki tiru kim don shu kata ka jingkermen bat ki sngu yam remru yala ka jong ka kemi kamat ye ka ne ka jingpang bat long ka ka belaja batang shisngi arsngi kala yo ye kata ka jingpen khia bat kendit ki doktor kendit ki nong trei po kata ka hospital ki ba sumarika bat ka spa ka ba maka kala lum kala lut habi yadai bat kane ke jingpang ke ba maka baka yo ikban sumar ha ke jing im ke jongka bat ublei ula ngap i ke jing duai ke jongka bat ke jing thau thmai ke jongka bat ke jing kala ke ba mut ke jongka te hakne ke por ke bamta ngam sham ladon shibun ke benta ye ke ban wanra i ke ne ke khana re kan ke shulong ta ke khana ke ba ngap pen ken mau i ki tu ki thei di met lada pilong kumnu ru lada pimat iki ba pi pilamat ha ka jingyai lenti ke jong pi ru tu thau thmai ya ka lenti ke jong pi ba ublei ru
ailat ya kata ke benta ke bama PIT met bet mensem hakajing kajung iwai te tangki ne kenten ke bekendiat kublai shibun